Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hadian ka khubor ba ka nohikai badang arhunyosnem ka baja na kuahati. Hagar kom ka baper, ya ka balalap na than pulu hasilong, hak step arpsan trik wiyong arja penrio, la suba ba la pendi dawai penbuat, ongki kai pot khubor na Assam. Ya ketika no hikai ke belajar ak abso trek yang arja penrio la don bayi iya ka ki bayai bayang hapulo hakapor kumba prabaji sausan minit ki bala pentep si ki bor pulen ki bayang peniat kali hapulo hadian gani ki pulet peniat kali na pulo ki layalam ka sardar police station hakar kom ke balong lengo bat bom itip breu jungka ki bor pulet ki om bakate ki breu ki iklumar cingmut bat kam kan mauru kumno ka poisa shillong na ku hati layalam ka civil hospital shillong banyo jung sumar bat cimpej benia da ki doktor ki kai fot khubor ki kdauru bakate gano kai kan mau ya ki jingya ilti jongka tangi ki benta ka jalok bari ka hoti bat hadian pat kam kan mau issue hakawai pagaliang namar baki kai fot khubor ki kdau bakate gano kai Miles Bronson Residential School Borchar kumta ki bornya school ki lapentep bakal resign na kam hikai na duka arfratrek ulbera ja penrio bat kam dan chi dei issue bat ka school Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ika dur jingki marbam, ka jing mat lani ka rukam syed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka wei ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.